MeghalayaPost.news. Ka Meghalaya Used Car Dealers. Wan sha ka Meghalaya Used Car Dealers kaba don ha Mawtrum Nongpoh, Ri Bhoi District. Ka jaka kaba phi lah ban thied, die bad kylliang ïa jan baroh ki jait kali ha ka dur kaba bieit. Ïa wan, ïa wan, ïa wan ban shim kabu bad ban phin ym babe. Na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number rum: 8132397111, lane 8794557660, lane 9366981255. नहीं होगा तो रिटर्न जाओ लो। Kumba 10 ngut ki bar jylla kiba la suba ba ki lah ban dei ki khar Bangladesh kiba wan na Barpeta, Assam, ki la shah pynphai kylla noh ha ki nongïalam ka HNF 22 Circle. Kaba dei hadien ba ki nongïalam ki la ïoh ban bat na kawei ka Bolero kaba don ïoh number AS 17 H 2676. Ha ka jingsuba ba ki lah ban wan rung tuh sha kane ka jylla. Ki nongïalam ka HNF 22 Circle ki la bat ruh ïa katei ka Bolero. Ka dei hadien ba ki la suba ba kitei ki bar jylla ki lah ban dei ki khar Bangladesh kiba wan na Barpeta, Assam. Bad ha ka jingtohkit la lap ba kitei ki bar jylla kim don satia ïa ki kot ki sla ban pynshisha ïa lade ba ki dei ki nongshong shnong ka India. Ka seng HNF ka la pynlong ruh ïa ka jingpynngor na ka jingwan rung kynthep ki bar jylla. Ka dei hadien ba ka sorkar Assam ka la kynran naphang ïa kito kiba wan sah be-aiñ ha Assam. Bad kum ka seng ruh ka la bat ïa kitei ki bar jylla halor ka nongrim ba ki lah ban dei ki khar Bangladesh kiba wan rung tuh sha kane ka jylla. Na ka liang u Bah George Tangsang kum advisor ka HNF 22 Circle haba kren ha kane ka bynta u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba ki bar jylla ki ïoh ban rung suk beit sha kane ka jylla khlem ki kot ki sla. Bad u la buh ruh ka jingkylli kumno kitei ki khar Bangladesh ki ïoh ban rung tuh haba la don ka infiltration check gate ha Byrnihat. Shuh shuh u la ong ruh haba la pyntip ba la ïoh ban kem ïa kitei ki 10 ngut ki suba khar Bangladesh kiba ym don kot ym don sla sha ka infiltration check gate ha Byrnihat ban wan shaw biang noh ïa ki na ka bynta ban dang tohkit bniah. Bad kaba sngewsih ka long ba ki ai jubab ba kim don ki kali ki motor ban wan shaw ïa ki. Haba dei mynta ka sngi, ka dei ka sngi ba ngi ïoh kem ïa kine ki dkhar kiba wan napoh Barpeta, kiba ym don kot don sla. Na ka liang jong ka HNF 22 Circle hi baroh kawei, ngi la shim khia bha namar ba ngi i mynta kine ki sngi ba la dep ba ka sorkar Assam ka la ïaleh ban beh lut ïa kine ki briew kiba wan ki illegal kiba bym dei ki nong India, ki wan na kiwei kiwei ki jaka kum ka Bangla bad kiwei kiwei ki ri baroh kawei. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng mynta ka sngi ngi la ïoh bat 10 ngut kita ki briew ki illegal ki bym dei ki nong India. Ngi ïoh bat hangne hapoh Tollgate 22. Te hynrei kaei kaba sngewlyngngoh ka long ba tang uwei u don ka driver license. Hynrei nangta napoh infiltration Byrnihat u la lait. Kaei kaba sngewlyngngoh ka long ba ngi na ka liang jong ka seng ngi la phone shapoh infiltration, ki ong ba ngim don kali ban wan. Bad ngim don kata ki manpower jong ngi ruh kim don. Te halor kata ka bynta ka long ba ngi na ka seng jong ka HNF 22 Circle hi ngi kwah ba na ka sorkar ka dei ban pynbiang ïa ki manpower, ki kali ki dei ban biang khnang ba ngin suk ban ïa check. Hynrei lada ngi khlem ki trei lang bad ka seng bad ki paidbah ki khamtam ka dorbar shnong bad ki police department ba ngi hap trei lang ryngkat ryngkat. Te na kata ka daw ba ngi na ka liang ka seng ba ngin ym ailad ba nangne shakhmat ba ki briew ba nabar kin wan rung kyrtep ha ka ri jong ngi, ba ngi nangne shakhmat ngin nang trei shitom shitom hi ban don beh dyngkhong ïa kane ka jingsniew jong ki jingwan rung kyrtep briew ba nabar. Hooid, lada ki dei ki briew ki nong India, kam pher, ki dei para India hi. Hynrei ki briew ba wan nangta napoh Bangladeshi ba ki dei ki bym don ka kot ka sla ba biang. Dei kata ka daw ngi la pynphai mang kane ruh ki shu leit hi ma ki tip ki poi shaei shaei ngi ngim tip. Te halor kata ka bynta ba ngi shu ai kane ka, ngi rah kane ka khubor ba ïa ki para nongïalam seng bhalang baroh khoit ba ngin shim khia lang bad khamtam eh kaba kongsan ka dorbar shnong. Man ka dorbar shnong hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ka dei ban treikam ïa kane ka kam. Lada treikam ka dorbar shnong kaba mut ym don jingeh. Kaba mut hi ba lada khlaiñ ka dorbar shnong ngim donkam ban long seng bhalang. Ma ngi ki nongkitkam shnong ngin dei ban trei na bynta ka ri bad jaitbynriew. MeghalayaPost.news.